Ai khublei ïa phi baroh ki para bangeit jong ka Balang Blei Mynsiem Assam ha ka kyrteng ba thiang tam U Trai Jisu, uba long u Nongpynim jong ngi. Ka jingïaseng nongtrei mynta u snem kan long naduh ka 8 tarik haduh 10 tarik December 2023 ha ka Balang Blei Mynsiem Assam, Umtlieh. Ka shnong Umtlieh ka jngai kumba 70 kilometer ei ei na Shillong. Kiba leit da ki kali kamai, ka stand jong ki ka don ha stand Bhoi, marjan bad ka District Council, KHADC. Ka bai kali ka long 200 tyngka marwei, ka mut 400 bad leit bad wan. Ïa kiba wan da kali lajong na Shillong bad na Bhoi, ynda la poi ha Lad Umroi kin bud beit ïa ka lynti Jowai Bypass haduh ban da poi ha Bhoirymbong. Ynda la poi ha ïew Bhoirymbong sa ïaid beit ïa ka surok ter ter haduh Mawlasnai. Kiba wan na Shithaiñ Jaiñtia kin ïaid beit na Mawryngkneng Bypass haduh Bhoirymbong. Na ka liang ka Balang ka la pynkhreh ïa ka jingkdew khnam banar jingïaseng nongtrei naduh ka shnong Mawlasnai ter ter haduh ban da poi sha Umtlieh. Ngi la pynkhreh ruh ïa ka route map ban pynsuk ïa phi ki para bangeit ban poi sha kane ka jingïaseng. Ki para bangeit kin sngewbha ban bud beit ïa kane ka jingkdew lyngba kane ka route map ban pynbeit bha ïa ka jingkdew khnam, namar ka lynti ïaid ka long kaba bun ki lad. Lada don kano kano ka jingeh ha ka lynti ïaid, sngewbha phone ha kine ki nambar harum. Kane ka long ruh ka jingpyntip ba ki delegates kin sngewbha ban rah ïa ki jaiñkup thiah, namar ba ka jaka ha ka por tlang ka long kaba khriat. Ki para bangeit na ki thaiñ Jaiñtia kiba wan sha kane ka jingïaseng nongtrei mynta u snem, nalor ka surok na Bhoirymbong, ki lah ban ïaid ruh lyngba ka surok Ummulong haduh Nartiang, sa lad sha ka liang kadiang haduh ka shnong Khyndaw-Soh. Nangne kin sa don ki jingkdew haduh mynda poi ha ka Balang U Blei Meghalaya Assam, Umtlieh. Te la kyrpad ïa ki para bangeit ba kin bud ïa kane ka route map ba la kdew haneng. Lada don kano kano ka jingeh, sngewbha phone ha kine ki nambar harum. Ïa ka route map sngewbha ban peit hadien kane ka jingkren. U Blei un ïa ban kyrkhu da ka burom jong u. Amen. Khublei shibun. Ka ïeng skhem.